ngam la mudur nga jauh man bat nga bujing keli balai ka ka dau to ya thu to krem shai phi ong nga kwa ban pendep swajing pule ba idwat kuslai and dala de ka por ni sakan du bia ngayam pengdut nga seo ju selfie ka poi hadu rendang namar nga tip shai ba kita ki dei tan ki dau nga kerpat pin ngap halamar we nga so diau ka no jing thang jong nga biru pin samat sa syam ka no jing koridor jong nga biru pin sabab pin so rem namar jing it ba shisha kan wan tang shiesin we ba phila kan tak biru bisa babe hadin man kapor ngadoi ban yo ika turpu samki shobangan tia pikan mau nga wiswa ya pi watla nga duk bagna ya pi it nya pen kemen ngam ju pen pau kita barokin sa tang hajing kan mau